larangi pha ka juk ka bangi imenta nyo I ya ki baro kilong khongpong la I kumbala kunru ya kan ka perthai ka bangi imat kala khongpong lut ya ki baro ha ka ji im jongi nandu ka yo kokot ka jongi ka sarkar ka jongi ka jing light load ka jongi ka jing yade jongi haying hasam ka jing yade jongi syukurim lani bat ki khon ki khti lani bar ki bahaying hasam jongi kata ka norim jong ka ji im kala klana bak ni im hakane ka juk hakaba kata ka jingkela bat kata ka jing bengkela dur kanang jur ngiyo I kata ka jing snyu ke harukom nado haying hadu habar Henry hakane ka por ngamdon hangne ban penting ipi Henry ban IEP ya ka jing jubab bat ya kalat kumno ban lain ublei wong wat lada ka perthei kanang snyu katno ro haka perthei ka bastat kata ka jingkela ka bastat pha but wat la ka imlang salan jongi kalong kabanas nyu katno ro ngakwa ye phi ba phin im ngakwa ye phi ba phin roi bat ba phin job haka ji im jong phi ke ka bangin diben le haba ka ji im jong phi kadon hapreng jong kata ka jingkun rum kan ram ka bakarau kala bandai ka jingyap jong ki ba I ki ba thon ka jong phi ka jing phet jong ulok le ni ka lok na ka ji im jong phi ka jing sha be ka jing bom la ban sha ki ram ki sha ki ba bon jat ki ba kton ha ka jing ka jong phi ki we ta ki spa ta li ki jing kumno ngila ban roi ngila ban im ha ka ni im lang sa lang ka ba kum ka ni ha ka ni ka juk ka bang im ta ha ba kum ta ka e ka bang ide ban le ka ban kong ngim de ban ting da ka ni ki jing kala ha ba ka jing im ka bread ye phi ha ka jing ka jing jinjar ka perthei jong phi ka khnyu ka ban kong phim phidi ban kan mau ka long ba phim dei ban sngo phalla namar ba ka bible ka pan kan mau yangi kumni ha ka shi jong petros ka ong kumni ko ki palok bi jonga to wat sngo phalla ya ka jing tenjo ba ka ba phi sngo sha shitom kumba ki ki ba khalla ki wanjia happy ka petros lonong ka pasau ka khot ka ba khat ar kata ka jingkun rum kan ram ka long ka benta jong ka perthei ka ba jot ka ba rem larang ipet ka Genesis ka balai kum ka pop ka rum sha ka perthei kanai kam dei ka beneng bangan yo ya ka jingsuk tang ha beneng hi bangan yo ya ka jingsuk ha ka ba unyat ya ka ke umat jongi baro na khamat jongi ya ka ka jingsuk sik thang un shim no na jim jongi om don shu ka jingyap om don shu ka jing sngosi om don shu ka ta ka jingyam lane ka jingpang ka jing shitom ki barim kila jano ka jing ban pau ka nong ka ba ar phwe ka khot ka ba sau kumba ka pop ka rong sha ka perthei lang ba wei ubru rom san la nong ka ba khot ka ba khabar kumta haka jaka ba phin kali ablai balayanga phila ban kali pemban ablai balai kam de nga se uji sukres ukula rengi haka gospel ka ba kum jong uyones ka nong ka ba khat ru ka khot ka ba la phulai kaktin jom lay ko ongom ni ngalayat ho happy ya ka ni khanang ba phin yo ya ka khanang ba phinom yo ya ka jing suk da ka ba phin long ki ba rem bat nga ka perthei kan penlong ki phi ban shashtom Henry tulong shlur na ba ngala jap ya ka perthei u jisu ulama ham lupa yang ibangin mat ya kita ke jing khnang ba ngin om sha ban bing ha ka ni ka perthei khnang ba ngila long ki bar le ready lupa na ka ta jong ni ke jing hoi ha ka jing prakhat bru jongi bonsen ha ka jing jongi kum ki bru ha bangi kendo ya kum ni ke jing ka ban kong kalong mangin persyang ban keno ya kiwe ladeng ngiwat ya kita kilat ya kita kidau kumno yanongin keno lane kumno ngin keno ya kiwe kan mau ya kini ki perlok ya jenga kat ba pinang wat ya kita kilat nanti kumno ban keno phimla ban pembek ya ka jing keno kalong ka ka ba pendeko ya ka jing jong pi kumta haka jaka ba phin kali ya ka jing kali jongno ka ni ka jing bakla pan ban kali ya ka jing kali ka ba ngade ban lepat ka daw jong ka jing ka bangi kenduk la benta ya ki haki saudali ki benta saudali ki daw jong kita ka jing ki bangi kenduk haka jing mo jongi ka nyam ka banang kong kalong ka jing le ka jongi ka jing long ka barim jongi kalong ka daw ka bakrao jong ta ka jing ka jongi nang ta ka ba ar ka perthei sound dong jongi ka kwa ban pen hiarengi lengba jong ta ka jing ka jongi bat ka kwa ban pen long yangi
ban wat ya kata ka approval lani ya kata ka jing mandur jong ki we ka jing mandur jong ka kan mau ya kene phim don kam ya ka jing manjur lani ya ka approval jong ki we ban long ki basuk ha ka ji mu jong phi ka jing suk ka wan na syapo jong phi na ki ki ba shabar nang ta ka banta ka ba lai na usoitan uksoj ulong bo shisha ban uthmu ban penduk ban sim ban pendrem ban penthot ipi nang ta ka basau na oble kato kat ni jing ka bangiton ha ka jim jingi ka jing shisha ka wan na oble ka tenjo teng ya ka jim jingi namar kidau nabar shibun ba kidau larangi phai na ke hebrew khat ar hendru proverb lai khat we khat ar hebrew khat ar ka don ka khat we omle na ke ta ke jing ki wan ke la bande na uksoj ke la bande na ka perthei ke la bande na phihi ni ke la bande na uple kan mau baro upendon kamya ki ka we pa ka we baro na kamta ka jing pha jong phihi ka telong omle na ka wan henry ka ka badan kam ka long ka respond ka jong phi kumno phinshim ya ka ta ka jing haba ki wan ha ka jim ka jong phi ka ba ar wat e ka lak lanti uplei ula bampendon kam ya kan ka jing na kamta ka jing pha ka jong phi hagan ko por ba ka perthei jong phi ka khi win wat ya ka lat ka lanti ula ban pendon kam ya ka na kamta ka jing pha jong phi ka jing thmu jong ble kumba u jeremia ka rong ka ba ar pu khandai ka khot ba khat we ka ong kum ne tang manga hinga tip ya ka ta jing thmu ki ba ngan na kamta jong phi ka jing thmu ban wan lam ya phi ya ka ta jing man pha ya ka jing penjot ka jing thmu ban wan lam ya phi ya ka lawe ka ba phi ap karmen kini kilong di santali kita kilat kalenti ke ba ublei upendon kam ya ke jing jong phi na kamta ka jing pha ka jong phi ka ban kong ban khmi ya phi ublei usha iki katto kat ni ke jing ha ka jing jong phi ban pen ya phi ya ke henry ban pen ya phi ya ke ka badan kam ban kala la ka long ka jing long ka jong phi ka jing long ka bakla ka jong phi la ka long ka jing ka jong phi ne nakamta ka jinglong ni jong phi ka badon kam ba pensan jeremia ka nang ka ba khat nyaw khat ba shipho ko ngomni nama utrai u yit ya ka donot nga tenju egi khlai kat ban ai ha we po we baro kat ba kum kelenti jong kat ba kum ki so ke jingle jong ka jingkeli ka bangi dan kaman keliang ni kalong ka ka ba ka ne ka jing ka kwa man pen pau shaphang jong nangta haba ke jing kiwan ban pen bet yangi ublei utenjo bat upen bet yaki kat yakitu ki ba ui ban yarap bakin san haka jing jangki kechithi shaki hebrew kana ka ba khat ar kar khot ba phra ko ongom ne ladaya phi om shem la pen hitom kumba sha ki khon ke jonga baro kamut ba phim de ki khon ba sha jonga hendra ki khon klem kapa nangta kato ka khot ka ba hendru ko ongom ne nama ya uba utra ui usneng usempat ya ukhon baro ya uba updiang nang ta laringi phai naka go naka kitab job nong ka basan ka khot ka ba khat new ko ongom ne ha khami sup uta ubriu ya uba uble usneng namar kata wanam nyubin mame ya ka jing sneng jong ka baro jong ka jong ubadan bor baro ka jingkeli ka ba phide ben keli hang ni kalong ka ka ne ka jing ka hikaya nga nang ta ka banta ka balai ban yalam nga ublei upundon kam ya ki jing ban pen lene ban yalam yang nga ka lenti ka bathamai ne ban yalam yang nga ka lenti ka ba pher ka jing bunsin ki pen kala ya ka jing thmu ka janga larangi phai proverb ka nong ka ba arpho lenong ka ba khandru khat ka ba khat khandai ka ongom ni ka donon ubru ka perkhat ya ka lenti jangu henry utrai u yalam ya ka jingjam ka jangu ka proverb ka nong ka ba arpho ka khat ka ba lai pho ka ongom teng ka don kaman mat ya ka jing sneng ka ba kthang ha ka jing man penlong yangi ban pen kala ya ka lenti ka jing kali ka ba pitan kaman kali hang ni ka long shano ka ni ka jing kan yalam yanga nangta ka banta ka ba saw ban yada yanga don gi por ka ta ka jing ki ba pikendo ki yada yang ina ki ki ka basnyu ka jing ka bangi kendo ha ka jing sha ka yada yang ina kita ki ki jing ki ba kham khrau ki ba kham he job lai phu henru khot ka khandru ko oksisha kongum ni shisha unda yalam no yame na ka jing shitom sha ka jaka ka ba sha ka jaka ka ba kaloj dan ki por ka jing
kade ka jingkor khu kabawan hakadur jo ka jinge ublei ukwa ban wengno ya ubriu dan ya ka briu na ka jing snyu haka jim jong phi wat bot shu yaki ka jingkeli ka bangi de bangkeli hangne kalong kumno kane ka jing ka yada yanga nangta kabanta kabasan ban penjana yanga ublei upanon kam ya ka jing ban penlong ya phi kum u Jesus Christ ban penro ya ka jinglong jong phi ka jingpang kalong ka jing lut ka ba he jong ka jingroi kalong ka lat ka jong ka jingroi kong petra san shipho ko ongkom ni te ublei ka jing ai baro ubala khot ya phi shakata ka borom bamju kut jong ha ukres enda pila shashitom khenget por mau hiken unda penjana ya phi unda penskhem ya phi assure foundation but penshai bori phi rom san lai bat san ko ongkom ni but tang kata hiken Henry ngis ngau kemenro ha kijing jenjar na tip biang ba kijing jenjar ka penlong ya kijing Aisha pakata ka jing Aisha ya kijing shaman sim ba kata ka jing shaman sim ya kijing kermen ba kata ka jing kermen kamju penran buk hop ke na ba ya ka jing i jublei lat he yar no buk ha kidonot jongi baro da munsim ba khoi ya uba ula aino ka jingkeli ka bangin dan kamban keli ni kumno ngila bansan lengba jong ka jing ka bangi kando nangta kabanta ka balai shania ha utrai hakawai pakawai ka bangim skau tho haba ke jing jong ka jing phi ke long kita ki ka phimla ban skau tho phim yo i ka ta jing shai haba phimla ban yo i ka ta jing jungo jong utrai ha ka jing phi ya ka jing pen bai ke jong u ya ka ta jing kedau ke jong u lani ya ka ta jing yada jong u lani ya ka ta penjanai ya ka ta jing penjanai jong u kumta fi haban shane hauble haki eki baro kiba phims ngau tho tutip ba udan ka eki ka ba kham khrao na kamta chapi ka eki ka ba kum ka jimut chapi henry ka ba kham khrao na kamta chapi pervop kanong ka balai de khot ka ba san ba henry ko ongkom ne tongai hau trai dala ka dono baro but what shane halaka jong ka jing shampang halaka lenti baro to playu te unpen be ya ka lenti ya jome hakabakut tongin kmi but tongin tuai keli yala de ya ka jimut haka jimut jong phi ya kini ka jingkeli try hato me pendon kam ya kini ka jing ban pen bet yanga lada ka longta pen pau atrai ya ka haka jim ka jonga try hato me pendon kam ya kini ka jing ban pen bet yanga lada kumta ka ka ba me kwa yang amangan lengba jong ka jing try hato me pendon kam ya kani ka jing ban pen i lenti yanga lada ka longum ta pen i try ya kata ka lenti ka banga de ban ya try hato me pendon kam ya kani ka jing ban yada yanga lada kum ta nga shane hame try nga shane hame ba men yada yanga pat nga aingo eme nang da jogone try hato me pendon kam ya kani ka jing ban penjana yanga kam jong ble kayai tre kam haka jim ke jongi wat ladang ngim it ho yaka lan ngim skau tho yaka penban kadang yai tre kam haka jim ke jongi tu ble ke jing suk undon rengkat api tungin wan hak man jong ble da ka pengin tuai trai pe ich ngakwa ban chania hame da kadonot ke jonga baro bat ban sange ban chania halaka jong ke jing shampang ke jonga yarap yanga bangan nyau borom yame haki eki bangale melekular ban yalam yanga ban ayanga ya kata ka jingjap bar mentakas nga jet ban nget haki jingkular jome try jisu nga bo ya ka jing bejonga baro nga IT haki kti ki jome nga IT lut shisha kat bakum ka jingtip jonga baro nga shane hame barabor haka kerteng ka baklan bor tam jong try but nom panim jong Jesus Christ ngan tuai